Kohimen kopera peir hautrai Jesu Christ mendakasni kabalang kareke yakasni burom jangka Trinity bakuitam. Habang yosno yakaktin Trinity ngiyo yaka jingsotu syapang lai tilli kie. Ka Trinity kayang nagabenta kalai. Bad habang isnutu ya kalai bad ngi kenmau kie kita gilai bad kita gilai gilong ublay upa ukun badu mensuyem bakui manga jingduwai jangi kastang daka dak dimpana kamdame ngi gikun Catholic ngi duwai haka kerteng janga Trinity bakui but shuaba penpediang ya kanega gospel pila le yaka dak dimpana haka kli jampi haka shindur jampi but haka shadem jampi haka donur jampi but pidang penkantang yaka jingim jampi baroka way daka dak dimpana daka bor janga Trinity bakoid haba pile kum kenega dak haka med jampi kadon ka jimmut kaba yar kaba ngi yopidiang bad ngi le ha ka nega dak habangi le ya ka dak dimpana ha ka silang mat ngidang penbana ha ka jingduwa jangi ba uble ulong katlong janga jing start ban sautu ban shempang eye ngidon kam ya ka jing start jang uble habang ile ya ka dak dimpana ha ka shindur jangi ha ka rimyang shindur jangi ngidang penbana bat ya ka bang yomad ya ka bang isngautu ngidi ben peni ngidi ben kren da ka jingid bun sin ya ka tin ka tillij ka kundup ya ka jingid uble ya ka tin ka bang mina ka shindur jangi kade banlong ka ketin ka badap da ka jingi do play habang ile ya ka dak dimpana ha ka donu jangi ha ka shadem jangi ngi ong dap da ka ne ka jingi bat ka ne ka jing champang bat ka ne ka jing start ngi le ya ki kam jisu ong ya ki ke bar ka ba mi na ka donu jangi brio ke penting ka ba mod ladang ni don ka ne ka jing start ladang ni don kane ke jingit yakaba mi na ka donu jangi kinlong barabor kiba kado yakaboro balai kaba mod ni le ki kam baba ni le ki kam da ka jingkoi ka donu ka dempana ka bangile ka donu ulahi kai yaki yaka hukum keramba kin sautu kai ka baba but kai ka basiniyo but kin jid banle yaki baba mallaka kelip ma joga jengem jangki ko himmen ko para habang is ngautu yaki jingba baro yaki kam baba baro ni sautu warlada ngitip kai ka baba kai ka basiniyo naka engi deben kiar ni sautu ngimpatla ban le barabor iki kam baba namar ngimpat don bor shimet wala dangi don ge jing tip wala dangi don ge jing start ka jing start marwe
but ke jing tip marwe kam ju yarap yengi ban long ki ba seizo ban long ki ba le ba barabor bon sin what hadin bangi don kane ke jing tip ngi ngop ha ki kam sin you bon sin what lada bangi long kristan ngi le ye ki pop ngi ngop shi ngop ha ka pop bon sin kumno ngila ban lai luit na kane ke jing long ka hukum ka don hakama jangi ka hukum ka yarap iyangi ban le ya ka babha ban on hoy but ban on haju ka por yam ban on hoy barabor ha ubale but ban on em ha ubamen nang nong in yo kane ka bor bo na preng jangi ni kam klein ban hoy ya ki kam siniu ngide ban long ki ba hoy hakamatu blay barabor but em hakamatun bammen uksuit but ki pop kane kalong ga jingkwa jong ublay kane kalong ga jingkwa jong ka baneng ban yarap yangi ban hikai yangi ban pen klai yangi ban ong hoy barabor ngi don kam ya ka trinity ba koi tam but de naga binda kane ka binda ngidon ga jingid wad lada ngitip kay ka baba kay ka basiniyu hadin bangitip habang idap da ka jingid ublay ngin stang banong namar ba nga id ya ublay ngam nush ban le ki kam siniyu namar ba nga id ya ublay ngan le barabor ya ki kam baba ka jingle ka donut ka kentup hapo jongi ka pensle yangi ban le ya ka baba kane kalong ka binda ka ba mot ngila ban kadaw ka jing start ba wanna ublay ka jingid ka wanna ujisu ublay u penpaw ya ka jingid jongu lemba ujisu bad ka bor ban le ya ki kam ka wanna umensiyam bakoid ki jingle jongi baharo kide bandon ki dak jongo men siyam bakoi nagadaga daw haka gospel jongo Matthews arpulai ngipule ngide bandon ka jinglong banle ya ka hok ka kan banle isne bad kum joro men siyam baktin ka jingle hok ka jingle isne bad ka men siyam baat ketin kini kilongge benta jongka trinity bakuitam uble ulong kahok uble ulong uba isne uble ulong ro bayarap yang ibat yakatin mensiam baktin takabamut uble upa ulong bahok ublay ukon upen pau ya ka jingis ne jongu ha ka parte badu ublay umen siyem bakuit yarap yangi banle ya ka hok banle isne nagadaga daw jisu la ang ngan late sha upa ban ngan pa ya umen siyem bakuit kanamba pindup la ban sumaria ka hukum banle ya ki kam umen siyem bakuit utre hapo jongi banle ki kam baba umensiam bakoid utre hapojongi kane kalong ka benta kabangidi ban sautu habangi puson ha lor ka trinity bakoid ka yarap yangi nagadaga daw ko himmen ko para ka jingdon jang ka trinity bakoid ka yarap yangi ban penjana ya ka jingem jangi ha ka gospel jango Matthews ka ba arpusan laipusan ter ngi pule uble un wan ha ka jing keburam hakas ngi kaddu badun pen kalade ki beriu arliam ya ke baleba badia ki bambat leba nang dau belain kirli hindriu tili ki jingkirli hakama jangi bad ngatengan ngasliang ngalong uba lingkuit ngalong uba mender ngalong uba pang ngalong uba ha badon ha bendi pilene Pilenium yaki kamba bha hakamat kum kane ke jinge haba ki bru ki akendo hatong ila ai bam hatong ila ai
hatong ila lay jingo, hatong ila pidyang ikiminder, hatong ila don bat kibapang, hatong ila pinkups jai ni kibalingkuit. Kane kalongka jingle kabamot ubale ubastad udeben pengam jilliu hapo jongi udeben besiap hapo jongi ya kane ke jing start bang man ga kelip ma tha ga jingim jongi ha ke ya ki yang jongi ngilonge ba kindiu ya kane ka examination ha ga jingim jongi ngide ben ken mau ya ka ba ublai ben kelli kaddu kadwa ai jong ka jing pule jong ka jingim jongi ha kane ka parte kumgi kinna school haba ki lade pule baroshis nem ken shong exam badhangda kadon ga jingle lada ki to ya ka bade kin yomar lada ki to ya ka bamde kin sa fail exam kane ka long tik kumba ka trinity ba koi kalaban le ha ka jingim changero ni don kam ban penjana ya ka jingim jangi da kane ka jing start da kane ka jingi da kane ka jingla jangi ban le bha bat ka mensiam bat tin ka ba kongsan ha ka ju ka dor ya ka jingla isne ka longa ba kongsan ha ka ju ka dor ya ka jingle hokru ka longa ba kongsan ka ba mud habangi reke ya ka sni buram janga trinity ba koi kane ka longa jingkot yanga ba diepi ban puzon hadu katno ngi im ha kane ka jing snawtu ka ba uble upashat halo jangi lemba ka jingid ka ba upen ba lemba ujisu bad kaba penjana ishushu lemba umensiam bakoid baro ka jingang nur jong oble kadi pen seizo haga jingim jongi kaba man gasngi man ka kelip mar haga jingim jongi kadbang idang kindiu yaka trinity bakoid tam haga jingim jongi kaba mod ko himmen ko para man ga kelip mar ngide ben kindiu yaka trinity bakoid tam haga jingim jongi haka yal ki yang jongi haka kran ki khana jongi haka jingle jingkam jongi haka ti haka dam jongi haka dua haka perat jongi ngide ben kindiu ya ka trinity ba koid habangi nam ban kindiu ngin yalong kawe bat ka baneng ka trinity ba koid tam kalong ka jingpen kan mau yangi ka sngi buram jong kaneka sngi buram ka kot ka ver yangi banam penjana ya ka jingim nama ha ka trinity bakuit ngilaban roy ha ka jingkoit ha ka trinity bakuit ngilaban roy ha ka jingit ha ka trinity bakuit ngilaban roy ha ki kamba ba tangi kamba ba kalaban yalam yangi shabaneng hadin bangi don kane ka jingtip hadin bang yomar jingit ladangim treban le ki kamba ba ka jingim jongi kan kut ha kane ka prate te kabalong komda ngide mandon ka jingid palad ya ka trinity bakuid ka jingid kan pasiaw hangi le bha barabor le koid barabor im koid barabor bad ward yaw bakuid barabor naga taga daw ngide ban mane yaw try ngide ban haiti lut halade how try ngide ban pindam yalade how upale kenamba malle ki jingduai malle ki jimmane malle ki por kabangi perlo hakama tu Jesu kalongka jingaila dia ka baneng yangi iway pa iway ban kantai ya ka jing seniu ban kantai ya ka pop ban kantiu ya ka jing koi ban kantiu ya ka hawk ban kantiu ya ka righteousness ban kantiu ya ka holiness ha ka jingim naga taga daw haga nega sngi boram janga trinity bakuin ngide bandon ka jingid ka ba palat ya ka trinity bakuin mallaki por ngile dak timpana mallaki por bangi shong duwai mallaki por ngi wad ya ubale ken mau ngidang pidiang pura ya ka jinglang ubale haga jingem jongi iduai ba kanega sngi boram trinity bakuin kayarap yangi iwe pa iwe banlong bajanai tam banlong bakuitam kumba ngi puson ka trinity bakuitam ka kot ka ver yanga yepi banlong ki bakuitam lemba ka jingarap ka bawan nakane ka light tiligi tolong jonga trinity Yesu bayit karko karto yangi bangin long ki kun ki bakintiu ya ka jing start ki bawad ya ka jing start ki baroy ha ka jingin but ki bale ya ki kamba ba da ka ba pensyong nangrim halor ka hok
halor ka jingis ne halor ka mensiam bat ketin bangin bat barok ketin bangin im ya ketin kabalong ka ketin ba im kabawan sya ka jingim jengi man ka pot lemba mensiam bakui yen ya ro ya utrai Jesus Christ